Kajingpule na kitab banyngkong u Samuel. Baro kita men kisan jong ki Israel, kiliya lumlang bat kilawan sya u Samuel harama. Bat ki ong hau, hapen pila temen bat ki khon jong pi kimyat setia hakilinti jong pi. Tu thung no na kabenta jongi daus im uban sensya ringi kum balong lem ki jat bin reu baro. Henry kata kalapan singosi ya u Samuel haba kilaong. Tu ay yangi daus im ban sensya ringi. Ti u Samuel ula duai hau try bat u try ula ong hau Samuel. Tu sngap ya kasur kipat ba kat kabaki ong hapi. Namar kim syam lakentat ya pi Henry kilakentat yanga na kabalong im halo jongki. Kumta u Samuel ulia tholut ya kikitin jong try hakipat ba kibali ya pans im na u. Ulaong kini kinlong kirukom le jong im uban sensyar halor jong pi. Un shim yaki kon shinrang jong pi bat un pha yaki bakinya yaki kalithma jong u bat kinlong shipai shong kulai bat ba kin mare hakmat ki kalithma jong u. Ban un thung na kabenta jong u hi yaki nong yalam yaki hajar bat ki sanpau. Don ki ba un pha lor yaka lingkha jong u bat ban od yaka jing od jong u. Ban shna yaki tirthma jong u bat yaki tiar na kabenta ka kalithma jong u. Un shim yaki kon kenthai jong pi ba kinlong ki nong shna jing ubi ki nong shat jing shan bat ki nong shat kpu. Un kini ki babhatam na ki lingkha ki bri so wan bat ki bri so olip jong pi. Ban un ai haki shakri jong u. Un shim ya ka ba shipau na u ko jong pi bat na ki bri so wan jong pi bat un ai haki rang ba trikam jong u. Bat ki shakri jong u. Un shim ya ki shakri shin rang bat ki shakri kan thai jong pi bat ya ki babhatam na ki jinri jong pi bat ki kada jong pi. Ba un pentray ya ka kam jong u. Un shim ya ka ba shipau na ki kan hon lang brot jong pi bat pin salong kim rau jong u. Ti hakata ka sngi pin salanyar jam na ka daw jong us im jong pi. Ya uba pilajit na ka bentay ladi. Henry utray un jubab ya pi hakata ka sngi. Henry ki pat ba kim tre ban sngap ya ka kitin Samuel bat kilaya ong. Ni kwa ban yo daus im halor jongi ba ngiro ngindup long kum kijat bin riu baro. Bat ba us im jongi undup sensya ringi bat un yalam hakmat jongi. Bat un yele yakithma jongi. Haba u Samuel ulio asngoy kikitin baro jong pat ba ulio tho biang haki skor utray. Bat utray ulo ong hau Samuel sngap yakasur jongki bat to ay haki yos im. Kaktin jong try. Kajingpule na Gospel Kum Markus. Kato kat nesngi hadin. U Jesu ula lait pai sya Kapernaum. Bat labana ba udon haye. Bat kumta bon ba kibriu kiliyalum. Hado ba omdon jaka shu yaki. Wat hakmat jinkang. Bat uye layalap ya haki ya kaktin. Te kilawan ra syau ya uwei ubapang yap shiliang ya ubalara sadasa ngut kibriu. Bat haba kim syam la ban poi hajan jung u namar babun briu kila lid ya katrum hamar ka jaka ka bu udon bat enda kila pelait thliu kila penihir ya ka jinthia hakaba uthia uta ubapang yap shiliang. Haba u Jesu ulio i ke jinge jongki ulaong ha ubapang yap shiliang ko khun lama i ki pop jongpi. Ladon ki stat an ki baye shong hangta bat ki bali perkhat hala ki do not. Balai uni ubri ukran kumni kadai ke jing iben blai. Mano bala ban ma i ki pop lait tang ublai. U Jesu ulatip shisandan ye ke jing perkhat jongki kumta ulaong haki. Balai pi perkat kumni halaki donot kano kabakham jam man ong hauni ubapang yap shiliang lama bi ki pop jong pi ne ban ong khe joi tura ela ke jinthia abat tuya. Henry bapindup tip ba ukon ubriu udon kabor ha ka perthai ban ma pom
ula ong ha ubo pangyap shiliang nga ong ha pi yang jot tora ela ka jinthia pat khilet shalaying te uta ubri ula yang pat markum tahi ula ra ela ka jinthia bat ula leino nakhmat juki baro kumta baro kili lengo ngan bat kili ro ya ublei kia ong nim pat joi kum kani menno ka gospel jong try